Please share, like and subscribe my channel. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka 148 Khasi channel. Bad nga ngeit ruh ba phi ïa don ha ka met kaba koit ba khiah, ba shait ba khlaiñ. Bad kito ki paralok ki nongïashim bynta kiba na jan na jngai baroh hi ki don hangne hapoh ka 148 Khasi channel, kito ki nongïashim bynta ha ka photo contest haduh 102 ngut. Bad ngan pyntip sha phi ïa ka result jong kine ki nongïashim bynta ha ka photo contest, ngin sa pyntip noh ha ka 17 tarik mynta u bnai ba khyndai. Bad balei ngi pyntip kham slem ïa kane ka result? Namar ba ngi ai por kham slem, ki don kito kiba dang shu upload haduh ka 16, 17 tarik bnai ba phra ruh ki dang don ba upload, ngi sangeh upload haduh ka 17 tarik bnai ba phra. Te ka mut lada ngi pyntip kloi, lada ngi pyntip kloi kito kiba dang shu upload kim pat ïoh ban share ban ei. Te ka mut ka don kane ka jingktah ïa ki. Hynrei ngi ai por noh kham slem. Te ka mut la ïa ïoh lut ban ïa share ban ïa ei, kito kiba dang shu upload ruh ki la ïoh ban share, kito kiba la upload slem ruh ki dang ïoh hi ban share. Te ka mut ki dang kham ïoh kane ïa ka point kaei. Te lada ngi shu pyntip noh kloi pat ka don ka jingduhnong ïa ki. Te bad sa kawei ruh na ka liang ngi ka 148 channel ngi don ïa ka jingmut ba ynda la kut kane ngin pynleh biang da ka photo contest lane ka online dancing competition kumta hi. Bad sa comment kino kiba kham sngewtynnat ban leh shuwa ïa ka photo contest ne kino kiba kwah ban leh shuwa ïa ka online dancing. Kin sa comment hangne hapoh comment jong nga. Bad ngan sa peit ngin leh shuwa ïa ka online dancing ne ngin leh ïa ka photo contest. Te phi ruh paralok ki nongïashim bynta, te da ïa smat hi ban share ïa la ka jong kaei. Kiba smat hi ban kham share ki ïoh hi la ka jong ka nong. Kumta nga pyntip sha phi namar ba 17 tarik bnai ba khyndai ngin pyntip, ka mut mynta ka la dei ka 8 tarik. Sa shi taïew tam ei ei phi dang ïoh por. Te phi dang ïoh ban share shane shatai, ka mut phi dang ïoh ïa ka point. To smat ban share phin don hi ka jingkyrmen ïa la jong. Lada phim smat ban share te kumno phin ïoh ïa ka nong. Te kumta paralok sngewbha te da ïa share ïa ei bad phin ïoh hi ban share sha ki family jong phi, sha ki friend jong phi, shane shatai, kumta ter ter ka mut kata hi phi ïoh kham ïoh heh ïa ka point. Te kawei ruh ba ki don kito kiba la poi katto katne, ki don kito kiba dang ïa Hato, hato hi ki dang ïakhun to ka mut. Lada ki smat ban share, kata ka jingjop ïa ki. Kat ni ka shi taïew tam te ki dang ïoh bha hi ban share. Tang bun, don kine ki video kumne kumtai. Tang shi sngi ar sngi ruh ki la ïoh kata kata view, kata kata like te ka mut. Kat kata ka shi taïew lei phi dang ïoh por bha hi kein ban share ban ei. Te tang kine ki ktien nga ngeit ba phi la ïasngewthuh bad don bok ba phi ïadon ha ka met kaba shait ba khlaiñ, kaba koit ba khiah. U Blei un don ryngkat ha phi baroh ki nongshim bynta. To phi ruh nang ïai leh bha, phin nang ïai kiew shaphrang, phin nang ïoh la ka jong ka nong, bad phin nang ïai trei bha la ki kam ki jam, phin nang ïai ai ba bha baroh ki liang, phin nang biang nang bieit. Te bad tang kata nga ngeit ba phi la ïasngewthuh hi ïa la ka jong. Te tang kine ki ktien baroh ïa phi paralok, khublei shibun, khublei, khublei ïa phi baroh. Bad sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka Khatsaphra Khasi Channel. Para Khasi te donkam ban ïakyrshan lang iwei ïa iwei. Te kito kiba smat ban share ruh kin ïoh la ka jong ka nong. Tang kata, khublei, khublei shibun ïa phi baroh. Bye.